Kajing pulih na kikam jugi apostol kalenong ba arpo kada khat khat nyew hadu ba arp nyew. Paulus ula phaktin na Miletus sya Ephesus. Bat ula khat sya u ye kiteman kisan kabalang. Bat haba kilawan sya u ula ong haki. Pihi pitep kumno ngala im hapdeng jumpi baro shikata na do kasengi benengkong bangalapoi ha Asia. Dah ka ba siya kriyo try da jing ngorit na do kadenut bat daki umat bat daki jing tenjo ki bawan hap hanga daki jing sela jung kiju. Bakumno ngam syam lapep ban ya tho hapi ya ka ka bala ban pen mentoy bat ban hikai ya pi ha ka bapau bat ha ka yeng jung pi da ka wasaki ha kiju bat ki grik kumjo ya ka jingkala ka bamut showblay bat ya ka jinget how try jingi Jesus Christ bat menta hakmi ngan late sa Jerusalem bala sha kanto human sim klam da tip ayu kanjia yang hangta like no kata ka baw men sim bakoj lama ham yanga bahaman la kanong ba ka jing sha shat bendi bat ki jing shutom ki ap yanga henry ngam nyeu ya ka jing em jonga kum ka badan dor lani kum kabakordor hanga tang bangan la ban pendep ya kejing maria thong bat ya kakam kabangalio pediang nau trai jisu ban pen benai ga gospel jong kajing ai blay bat menta kami ngatip bamapi boro apedeng kibalaya yalap ya kahima phinom yo isu ya ka khmat jonga gomta ngai tho shai hapi hakane hi kasngi banga khoj na kasnam jong pi boro na ba ngam shem lari na ka ba pen bana hapi ya baro kawai ka jing tmu jong oblay kak tien jong utrai ka samba henry pupra phi ki hima ka parthai torwai haublay mela pen hab ablay yo slap bapahu haba ki pa jong me kila do men sim mela pen phai biang ya kanong kan ti jong ki dai hangta baga kan hon jong me kala sedang ban syong ban sa ha kajing baha jong me ablay mela tayar na kabanta kiba kerdu phi ki hima ka parthai torwai haublay man kasngi ai ben ker khuyo trai utan rong ki jingket jungi ublay ulong unong pan em jungi une ublay jungi ulong ublay ba em utrai jungi uday utrai ba ai kalat pengin like na kajingyam phi ki hima ka parthai torwai haublay kajing pulina gospel bakhoj kat kum uyo anes kala nong ka bakhat nyo kadukhat ka baningkong hadu bakhat way Jisu lakmet sabaneng bot ula ong kopa kapor kalapoy to pendan burom yo khon jome bau khon undop pendan burom yemi namar mela ai ha u ya kabor halor ki briu baro bondop ai ya kajing embam jikot hakito baro ki ba mela ai ha u bat kani kalong kajing embam jikot bakindop itho yame ublay basisha marway bat yaw Jisu Christ uba mela pha nga ngala pendan burom yame ha parthai bangala pendap iki kam bamela ai yanga banle jementa ko pa to pendan burom yanga khmat jongme dakata ka burom ka bangala don batmi shua be entau ya ka parthai ngala pen pawe ka kerteng jongme haki breu ki bamela ai hanga na ka parthai kilalong ki jongme bat mela ai yaki hanga bat kila sumari ka ktien jongme jementa kitip baki ki baro ki bamela ai hanga kiwan nami naba ngala ai haki ya ka ktien iba mela ai hanga bat kila pediang haki bat kitip da shisha bangalawan nami bat kila ngej bamehi mela pha yanga ngaduai na kabenta jungi ngam duai na kabenta ka parthai henry na kabenta kitu ki bamela ai hanga namar kilong ki jongmi baro ki jonga kilong ki jongme bat ki jongme pat kilong ki jonga bat la pendan burom yanga haki bat menta ngam don shu ha ka parthai henry maki ki don ha ka parthai bat nga ngawan syami ka gospel jong utrai